Ka JN Suzuki Maubleiling baki branch Hajawai ICAR Maulai bat Mairang kawan ra shapi ki scheme baper kum ka free helmet cash discount ka bah 9,000 tingka ka exchange offer hadu khatsan 1,000 tingka ka extended warranty hadu ship hostnem khatsan % discount haki accessories ka free 24/7 route assistance lembat ka down payment bat ka interest rate. Khasi Students Union Nongpo Circle bat ka KSU Nongpo Town Unit. Hagalai terik urempang arjar arpsau gila penher krat ya barjela giba dia pipe hasurok ba National Highway 6 Haribhoi District halor ka nongrim ba kimdon ya ka trading license lani ki klem yo jingbet shwa na gibor ba dei pek ya ka kai pateng. Kini gi arteli gi jaka gi bagi barjala gi shong die gi pipe gilong kawai ha Saiden bat kawai pat ha Shang Bangla. Hadu san pusau ngut ki kelung gi badan cleft lip nado kapor bagi dang kha menta kila yok biang ya ka jing bahabriu jong ka dur khmat lengba ka jing sumar bala pelong da ka District Early Intervention Center Ganesh Das Maternal and Child Health Hospital da ka jing trailang bat ka Mission Smile na Guwahati. Ya gani kejing jing sumar la penlong ha Ganesh Das Maternal and Child Health Hospital nado ka laipo tarik ukla lengkot arjar arpsau hado ka lai tarik urempang arjar arpsau lengba ka Rashtriya Bal Swasthya Karyakram. Uwei briu ubaju da ka balum ya gitin jot bat ki bilor haga steps ni sajan ka lai tarik urempang arjar arpsau. Kat bau dang lekta marjot hapo ka jaka tenyut ha Martin kensan ulah sya tep na ka jingtua ka senrum bala lumtop ya uni ubreu la tip kerteng kum uba Marshall Marwen uba laipos nem karta hakawai ka jingja ka basngu shirkai bat sngu trim ka bala pensu jer ya ka shnong ka thau hi baro kawai galong keme ka badang armet kala syapom dakawat halau jong kurim bala yashong klat hadu bakan da klat Hashim. Kani kalong kami kabala krano kade ka kong wan sarilin wanyang arfun rius nem karta kabana ka sinong ti saw kat ba ukurim jongka ubala le ya ka kampentrem udai ubyang kupar nong si ubana ka sinong Lause West Khasi Hills District. Kani kala ja ka janmiet jongka artarik urempang arjar arpsau ha kapor kumba nrius teng janmiet hajan ka yingsa jongka kong wan sarilin wanyang kabadang napo ka sinong ti saw klishnong West Khasi Hills District. U menteri rang badu kari u Narendra Modi ula ai kublai ya ka France namarba kala sedang ban pentrekam ya ka Unified Payments Interface lani ka UPI ya ka pala sedang nengkong da ka India. Umodi ula penpau ke jing sungu sarong baka UPI menta kala sedang ya cagi wei pat kiri ke Pertairu. Sembut Menteri Rangba Jongka Karnataka DK Shivakumar ula ong baka Sorkar Kongres kan naik ban perlong jing yakhi haga new tarik urempang sya New Delhi ban persya ya ke Sorkar namar ba kamshim la aibha ya ke Jalla Karnataka. Ula ong ba ya ke jing yakhi on yalam dau Menteri Rangba Sidaramaya bat barok ki Menteri Sorkar ki MLA Kongres kinlek ban isimenta ha ke jing yakhi. Katanat mining Shen kan sedang ban penonkam dagi drone ban pek bahkan nom don show ka jing klong mar pok kendo bean ha Gurugram bat ha no district. Kani ketanat kala shim ya karai ban penher dagi drone nomor ba kala jelai palat ka jing klong bean ya ki mar pok kendo. Ki pulit ke Delhi kila lek biang syaying sa jong Menteri Rangba ke Delhi Arvind Kejriwal ban lek I notice halor ke jing keno jong baga BJP ka persyang ban thiet ya ki MLA jong ka AAP. Ki pulit kila lek pan ya ke sabut halor ke tai ke jing keno jong Kejriwal. Unong India uba lasyong lasa ha Australia Varun Ghosh ulakiu sya ka kerdan kum senator. Ka Labour Party kala jit ya bon mikmat ya ka Western Australia. Ka Legislative Assembly bat ka Legislative Council kala jit ya bon mikmat ya ka Western Australia sya ka Senate of the Federal Parliament. Ugosh ula penia so yalade sya ka Labour Party hakapor ba udang don dang khat news nem karta hakapor baka kemi ukpa jong kilek sa sya Australia kata house nem khat kandai spa prapo.
Ki arpunyo teli kiri ki balong ki dekat jong ka European Union kila menjur banwan ra no da ka an. Ha ka bai dei bat ka artificial intelligence ya ka ba on tip kum ka EU AI Act. On wan ra ya ka ne ka an khnang ba on la ban te la kam ya ka AI khnang ba kan don ka jing sngai hadien abot. Kalarai ban pendep hapo nriu benai ban pen krek ya ki kendon jong ka ne ka an. Katena terekam jong ka United Nations kabala tip kum ka UNICEF. Kala ajing khen bakidon haduk hatnyo hajar ngot ki kena ha Gaza Strip ki bum don nong pek nong sumar namar baki kmi ki pa jong ki kilayap. Kala pentip bagi bahi yang asam jong kiru kim la ban pek ya ki namar ka jingkerdo bam ka jingkerdo bat kim don ya ka jakasa. Kani ketenat kala pentip ru baki don haduk iwei point nyo million ngut ki breu ki bala patch nong na Gaza. Hadian baka met yap jong ki laingut ki sipai kala poi syakari. Ki sipai jong ka United States ki la sedang ban kerwit ting haki ketem baper jong ki leno ha Syria bat Iraq. U Presiden jong ka United States u Joe Biden ula hukum ya ki sipai jong baki day ban kerwit ting ya ki leno ha Iraq bat Syria. Ka US kala pentip bakal yo ban siat pen pra kumba prapusan teli ki ketem leno tang hapo ka sisngi. Kaseng ka badon ha ka liang persya ha United Kingdom ka Labour Party kala rai ban pa briu sya India namar ba ha ka ni ka election ka banwan ka kwa ban kring ya ka vote jong ginong India ki basa ha UK. Henry ginong pek perman ha ka sain partai gila ong bakalong ka bajuat ba. Namar bau menteri rang bado jong ke UK upamenta Rishi Sunak udai unong India. Gitu gilong kimat ko blay.